Kaba ningkong ning shop nga soban ay kublay ya ka media fraternity barok koihi kaba lawan sngap ya ka press conference kaba ni kwa ban pelat nasi nakaliang jong ka NPYF ka Yuping jong ka National People's Party ka jingkhot ka jongi yupi baro anesi kalong ba nyoi kat tu kat ne ki jingsha kan tho ha kilat tai kubor but kajingwan jong u National General Secretary jong ka Trinamool Congress hapo ane kejela jongi kemeningkong dap kajing sosi ba haka history jong kejela ka jongi ki media ki dei ki wei na ki nganong ki balong important hadu kata-kata haka demokrasi but nga yoi menen ha ki social media bala sapriang stand adu kata-kata ba katu ngilai lawan presiden jong kari India lawan prime minister lawan home minister jong ke central government la bun sien hendrai nimpajui ba ka media fraternity kalamun ban boycott ya katu ka program jong ka Trinamool Congress nomor ba la sha haras palat actually kada ade ka duty jong ka Trinamool Congress bahkan penbiang ya pi daki pas ki ke khnang ba pinyayat dak ba sup kumba jule dawan kine ki long han nak ki wei ki state jong kani kari India ba jongi kata kadi ko wei ka ba ngi sosi banyo i kumtu ba ka political party ka badangwan thumai ka kwa ban penkim ya kata ka VIP culture hakane ka state ka jongi dak ba nyoi katu borok oi ka state kila witness te ngatrai ka kin khamla maki ban experience ba balai maybe ka adai ka mismanagement jongki ya ka program bagi khamla ban ai pass ya pi ki media kata ka dei ka ba ningkong bat ka Sheikh Banerjee u National General Secretary jong ka Trinamool Congress ba ula khot ya ka NPP virus bat ula ong ba ka TMC dei kata ka vaksin kane kai kapani ka jing yalam bakla ka jongu ka jing kran khulung ka jongu ba ya ka political party ban khot kumu virus kade ka bangi kamdon hakano ka science analogy ka term ban ong ba any political party kade ka virus kata kade ka bandingkong but kabaar kade ka insult ya ka laipunyo 0.1% ka vote share hakaba ka NPP ka dan menta ka jala ka jongi kade ke insult ya baro ki nongkersan jo ka NPP hapo ka state ka jongi ba ki khot virus ya ka party NPP bat ka ba ningkong ru ngako ban penpau shupi ba nyimpa jio snow ra hapo ka history hakino ki mo ba any scientist la develop utang vaksin ba kerteng Trinamool ngatrai mapi na kalian jo media ada pele research kinian ba lese kin la ban batai ba maki khamba nei mi lese la de scientist na po West Bengal apan mi tau Trinamool vaksin rai ngai la de shimet te ngampat kam cross tau vaksin kata ka de koi ka ba ngakwa ban penpau ba shwa ban keren ki di ban perkhat sispa sin ka Meghalaya Democratic Alliance ku National General Secretary uang ba kadai ka ula rename ya ka alliance jong ka jela jongi ba kadai ka My Development Alliance kata kadai ka ba u Abhishek Banerjee umdon hok ban rename ya ka alliance andrei kadai ka prerogative jong chief minister jongi kumno ladau kwa ban reframe ban rename ya ka alliance kadai hakakti jongu bat kumjo hi ka MDA ka Meghalaya Democratic Alliance ka yang ka kumwei mausiang bat baro ki coalition partners ki badan hapo kane ka MDA nadu na ka UDP ka PDF ka HSPDP ki Independence baro ka NCP ki adonlang bat ni bat nyalong United ka wei hakane ka MDA bat ngasgo ba kamdei ka duty ka jong u National General Secretary jong ka TMC bat penpau ba kata ka alliance baun ai mu dah kata ka kerteng kata ka di ka jing penpau ka jongi bat bangi phai ba ki ong ba ka Meghalaya kamdei ban pendam hakmat ka New Delhi bat u ong ru ka ka kentin ka bau ong ba u chief minister jong ka jela ula shajiet hakipat ba
I want to correct him. Ngakwa man correct you. Uno chief minister jong kano kajala umju shajit hagi ba. According to the constitution, the MLAs elected will choose the chief minister. Ki MLA ki bla shajit ki bajob ki di banjit you chief minister. Rei mau ang ba chief minister jong kajala jong ila shajit hagi ba nganget ba kum ubriu ba ngau balatip ya kaan udi ban puli constitution ba kidai ki MLA ki budget you chief minister but hangta ru kidai ki ba belong ka misleading ka statement ka jong u but ong ba ka NPP kadai ka proxy jong BJP ru kadai ka ikai ka bangi ngimla ban priang namar ba ka government of Meghalaya ngila head do chief minister ubadai naka National People Party but kumba ngitip ba hakano ka jela ngidai ban trailang hi bat ka sarkar kami habak hadu ngimdan re ka currency ka baper ngimdan re ka nut pisa ka baper ba kawai ka jela Meghalaya ka dan da kawai currency ka Assam ka dan da kawai ndai ka currency jong ka India ka dai tang kawai but ngi kum ka state government ngin hap long and tandam ngin hap ya trailang but ka government of India but kata ka dai kai ka bang yo i kum leader jongi chief minister beran buram jongi kamod kata ka accessibility jong u support New Delhi kalong ka approach jong u kalong so high ka ba ngilala ban mara bun ki developments namenta kane ka state ka jani ngakwa ban penpau syaki ba kimdei ban persyang ban peni kum kine ki ban replicate ne ban wara yang kata ka model jong West Bengal hang ne hapo ka jela Meghalaya jongi namar ba nginum la pediang bat nganget ba om tang mangi ki parti NPP hinrei kajak beriu hi borok koi jong kari khasi jantia bat garu hi kumju nginum la pediang yang kata ka style of politics ka jongki ka balong so dictatorial ka balong banshu boot capture banshu laptop ya ka demokrasi nginum la priang kadai ka mal la lu jong pat ba bakin late exercise ka franchise la jong hapo asngi election